engkong ya kakam sekretari nadu kapor bangidang don haka parti kongres tad hadu bangida poy haka parti NPP bat ita ide ilit hasina lingdo tenga kepat epi subahaya yang lang sipor kumbas arminit bangin yo ban yasngap jar kum kadang kajing burom ya kini arngun. Ka National People Women's Front Penter Unit hapo ka jingalam jong ka kong laten shan kong molo kalayo ban rakhe ya ka sngi lengkhu sngiap ka basis pa khandai puwei jong utirot sings im ka badai ha ka khatnyau tarik unaitung arjara penriu laong bah kani ka program ka bala penyai da kate ka longkmi kala long ka bajab bat kani ka jingjob kala long lembat ka jing tresitam ki dikhot jong ka unit ki bala pentulun ya ka kam bat ya kani ka program ru la pelong haying darbar hall penter hakani ka sngi la sakhi ba ka jingwan jong ginong simbenta om tang ka NPWF penter unit nrei la ya don lang ruki katu kane kinong kitkam jong ka NPWF penusla blok kum ka kong barihun maukon ka balalong artat kum ka kong san hakani ka sngi bat ka kong thlida marbanyang kum ka advisor jong ka NPWF penusla blok kini kila yo ruban ajing mut ban penklanya ka kam syakri ka unit apo penter habas dang ka program la yo ka jing sngap jar ka basipor kum kada ka jingkan mau tempang ya sekretari jong kani ka kenhun kata i hasina lingdo bala aingu shwa shau blai shwa ban jam saprang ka program dai kong sora khong lam bad ya ka jing priang sngupha ya barolang la yo na ikong sen Charlene Soklen hadin kane la yo ka jing kren maj phang nau presiden ka NPP unit penter uba El Piles nong room ha kani ka program ka bala nyau kong san hapo ka than ha ka bala sakhi ba ha ka khan nyau tarik unaitung jara penriu ha ka ban na penter kalami ka jingle buram ka bakerpang lengba da kate ka kenhun ka NPWF penter unit kumta hangne la kentiu wat sailut yaki katu kane kinong song snong ki bakan thup yaw rang ba snong uba menta uba full moon khong sdo bat kiwe de ki rang ba snong ki ban shwa ka jong u ki dkhot snong ki WDP snong bat kiwe la pen krau buram yaki da ka bala ai buram kerpang da ka jan song kun khasi bat nalor kini la ai buram ru yakinos ki bala tribun snem hapo kani ka snong ki asya ki akan wadi kinong yarap ya kilong kemi ki ba armed ne ki ba pang ki ba shitam kinong hikai school ki khna pule ki bala wan sakmat aki kerdan baper bat ki bala ruban kod ya ka percentage ke ban riu phau sejrong kerpang la kedau ru hangne ya uwei na ki badai ban yo buram u bala pendep ya ka PhD u Dr. Elvis khong maulo u bala wanra ya ka nam ka buram jong ka snong hibarok ka wei bat ru ya ki khna ki bala persyang banjeng halaki kejat da ka baka unit kal penslur yaki bakin sim ya ka kabu ka baka unit kalabu da ka jing eye training ya ka beautician ne ka bangila ban ong ka kampen babriu la sakhi ru bakala long ka bajob ha ka baki katu ka ne ki samla kila sim ya ka ne ka kabu tad hadu bakin dala ban pendep bahaya ka training yakila ai buram bat kentiu rensan jing itu lembat kitir sedang ki bakat tu kane ki bakila ban pendon kam hadin ka jingla ka jungki ban pendep ya kane ka training ban long ka jing plilat plelenti yaki bakan om sep aino ka jing training ka jungki kabala kampen shong shit hakane ka sngi kala dei ka jingdon jong ka kenhun tem bat ruai kabala dei ka kenhun kabala pau hapo ka jela kata ka nam ka badai na kane hi ka snong bat ha ka kentin jrong ka bangila ban ong ka nang ai men sim bat nalor kane ka kenhun tem bat ruai kala don ru saka wei na ka samla ka badai na po kane hi ka snong ka rusar bihia khong lam kala ai ka jing ruai ha ka te ka sngi nalor kata ki khna school ru kilayo ban simbenta da ka baki ai ki jingshat artli kakong barihun maukon kum kakong san hakani kasngi haba ajing kren kala ong baka NPWF kala yeng ban persyang ban kentiu haman laki dong kithan da ka ba plilat plilenti kum no ban yalam yaki kena samla ki bala kam yalade baki kerdu kam ndrei da ka jing start bat jing simpang kinong yalam hapo ka NPWF kila sedang ban penslur yaki samla da ka ba kentiu yaki bat bu da ki training baper kum ta hangne lapau baki katu kane ki samla kila yo ban sim yakani ka kabu bat kila yo ruban pendep sendon nyala ke jongga training bat hadin ka training kila yo ru yakitiar kitar lengba na ketika unit bat kalami ru ka jingkentu da ka boong baki dei ban plino ya idukan ibarit ban penon kam hok yala ke jong ke jing pendep ya ka training kala bendrap ru da ka boong baka penter kala don lupa ka wei na ka bakring ya kinong chungok kai perthai kata ka lengwer snap surten rai
ha ka bamenta kinong jungok kai perthei kila bena sapang ka jingdon jongkane hapok penter ha ka banna kane katnum kalami ru kasur dui tara ki ksing kinakra bat kiwe de ki jingtem tenrai khasi kumta ka snong kala dei ban penkra janai bha ha ka bayade bat ki kam jungok kai perthei namar om ba kinong jungok kai perthei ki wan ban kijin ni tan nrei ki wan ban tu chakane ka than ke jongi bat na kane ngila ban mentoi Kilala ban sengi dukan nama kitiak ki bagi ai gila long ba pin sengi kedukan hang ni ki dan ki ken shiru ki babonjai ki baya ki professional ki pendon kam nang ta yo ban ai ki straightener ki color ki hair dryer ki apron tek kitiar kita ki bangin ai nak kalian ke NPWF ide kitiar ki ba pila ban pendon kam ti kitu ki ba yo ki kitiar ti snobha ban da pendon kam ki ai ba ki kitiar ki ba pinyo lasai ke sgi ba pinyo pdiang ki kitiar pin da pendon kam ba ki kitiar kin yarap sisai ki ban kershan ba pin om so umomi kong lagi kershan mene ba pin dei ki ba ki bom don kam dei leng ba ki kitiar ki ba ke NPWF ka ai pinla ban sedang no i idukan barit lani ba pinle kap sunu no jong no mdei shu ban free dei ban sim da kepisah ti ngakermen scam ro banang di syakman nakalian jongi gi terwa mdei tangka beautician mdei ki babon ki training ki bani terwa ka liang ka fast food bat ki wai gi Ijik mentoi pila ban keli nak lateng shine lan ini president unit ki babon ki training ki bani ai ta pin hak bandon be al forward kawai ka group ti sim biang ya kini kalat ka kabu mapi nong penter stangkat no atu kabel car sani kan poino stangkat no kinong jongok kai tertewat mentang mapi dang don sekendong ro ngayu i haki social media kat no ki beli ki wan ban jongok ki tourist ya tu ka cultural program ka jongpi ti Muslim syu nadi nang ni hadin arlai snem ka penter kan sanang kiu hakil yang baro khampam hakal yang ka tourism ti sim ya kalat ka kabu sim ya ki training kum ki fast food ki wai kilat nang ba pin la hadin bagiwan ki tourist pin long malong ka maunong manung ya don por syu ban le belah dai ban yeng hal ki jat da ki ba fishet ikjimbam ki ba pher bat bande ki tores namar ki tores abakiwan si kisnong ki jomi ndai bakiwan ban lute lani bakiwan ban kijet na ki kinong snong ndai ki tores abakiwan si kisnong ki jomi kiwan ban pelut itu pisah kila mak bapa kuno ban pelut ti ka syong happy ki para snong para thau kumno ba pin thau ki lat ki lenti ba phinde ki tiar kitar ki ban khreng ki tores Tika fast food o kadika way, siyem ya kadika kabu, hadiyan yung kadika beautician. Siyem ya kadika kabu man training na fast food, hadiyan ang tapin sayo, biya yung start up material, kinsala, hadiyan na siya, lisis ni ndahaba katuris kalaya ibahasya ni. Di nakaliyang yung nga ngamdon i-issue, nga ay kublay yung baro, kibalawan siya kadika jingrakhi, kerpang ikinong yalam yung ka-NP. Nakaribat ka, jay penro. Te kumtan kana ka PhD ngaro nude nong abade tang ka jongjob ngai simet ndei lang be hi ka jongjob hi ka snong ka thau jong ibaro kawe bat nong garo ka nuksa nagisamla kita pule balada em hi ka takam mon ka basisha ka ta ka jongmut ka baskem bat ka jong tresitom tela yon nya poi sa ka ta ka jongjob sa ka thong te chukwa ngam pen kan mau balong I haga jong im baro jong i bro ben ba ki jing ki baya shem te khamtam le jong i na sinong pentel lama nga ba si ben ba hi ki jing na ki mai ki pa na baro yon ya pentas kol lagi kian lagi kdi te nude ka pasok te tangkawai sukwa ngan ong ba ka jong kerde lan ka jong duna nude yon ya sim he bade ka ba khang lat khang lenti haga jong im jong pi tamadai yon ya sim hi kum kata kabor ka ba ay mensum yon nang ya tresitom minang ne sakman te ungaying nganti hangne nude yang pensisang la kata ka jong job la ne na kata ka jong la yo ndaying hangne yon pensisa ha jong hi baro khantam ha ki kmei ki pa ki samla ki bapule ba watlah
ban hi ka jong duk ka jong sitong re la da em kata ka mensum ki ka basisha te la da ngit ki haga bor jong tau ble nong dunong tau bat haga je ra ka jong trisitong te la empoi sa kata katong bat su ka we ro kwangan ong baga ne ka PhD nu de ka jong job tanga marwe ndrei ndei ro kata ka jong pensisha ba ka jong duk nula kan khanglan nakapule puthi usamla la ne kasamla kiba em katong haga jong imri te sai sisen biang ai kublei nganaka National People Women Front penter unit pakumje nganaka penuslai unit kiba em kata ka jong yakin mau bi rakhe buram naka kasni gerbang kata dei kasni yak jong tirot sing bad haga je kapor naka jong la thì nhà ai mình sum na kisam na pule jong I khamtam na ka ba ya pen ku borom thi te khublei sibu ne khublei si hajang mo Department Paper Tes ngau kemen sikadai na marba ban pai siya nong mikmat jong I madu prestun tin song u balik si mapi ginong pentero pia I yo na marba dai lengba jong I madu prestun ngayo I bagas ng penter kalabak dangawan mensua benmenta bangan let sayeng jong ki banga itu itau ngatarai ngan nom itu su na marba kalakalalot kasurau kalanti kasengkin mo kamut kajing la jong MLA jong I banle paha ya ka constituency penusla ka jong I haman laki snong haman laki jaga kam desyo ka bakah dan function ay UM sipang tirasing menta ngasong hayeng nado manin kasingi ngong bai kong damilari yong yang akhilet kong balai sepenter hola di pa mairu kong hun la khot mo yang I namang ni de nong member jong ka women front da maong sepenter kila buram yo tirasing kat baha penusla te jar ya le buram bentang apot ka mobile ma banyak pe yo dia telun ya laka jong kakam yalam naga benta ka state ke jongi banda benta pai ba ke jongi gerbang ru yai presiden jong ka state jongi badai ru lokal MLA jongi badu prestun bai nangla ban yalam ya kakam hak bedai bat ka sensar ka khadar hapo kane ka jala wa I ke jongi bat kumju ya kane ka tha nyriwar ka bai ke jongi bai nangla ban kerku ban kerdo ban penbit ban penbiang ya kidindukam ki jongi hoj sibun ki mati ki ba mai ila yalam ka ba mai ila trei na ka benta kabit ka biang na benta karoy kapar hapo la ka jong ka dong ka thai hendrai wala kataru kum ubriu kum kibriu dangbun ki jingduna badangbun ki jingangnut ki ba ngidang ya kimi lenti na kawai kapor sya kawai pat tena kaliang jong I hapo jong ka unit ru Sakti Sura ni
Ikong Delhi na nongkron. Nanta nang tangi khot Bentang nang ta ini kita sejauh ka Olimpik pada hari kepori pada ilo itu rural jauh ka NP penuruslah. Nang ta ngakot ya ibarista kong lam ikun yung ikong eduina kong lam bat iba wiso charity kong lam kong la ibaremdor kong molo me ai jingkermen Kongsdo